Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ba la mih ka jingujor halor ka jingbymbiang ka jingpyntrei ïa ka surok Nongstoiñ Sohpian, u Executive Engineer jong ka tnat PWD National Highway, u Bah F Umdor, ha ka Lah Sngi U Blei jong ka 30 tarik u bnai Jymmang 2022, u la hiar jurip hi da lade ïa kane ka surok. Ha kane ka jingjurip la sakhi lang da ki nongïalam jong ka KSU bad ka FKJGP West Khasi Hills, kiba la ujor pyrshah ïa u kontraktor u bym shym la pyntrei ïa kane ka surok katkum ka detail project report ba la dep pynkhreh da ka tnat PWD. Kine ki artylli ki seng bhalang kiba la leit jurip ïa kane ka surok ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep, ki la lap ba ka jingheh jong ka surok ka dang duna kumba la kdew ha ka DPR. Ha kane kajuh hi ka sngi na ka liang jong u engineer u la bthah ïa u kontraktor ba un leh bha bad ban pynïar shuh shuh ïa ka jingheh jong ka surok kumba la bthah ha ka DPR. Te mynta ngi la ïa, mynha kane ngi la ïa wan peit, ki la bun kiba duna, te ngi la phah pynbiang. Te mynta ngi shu wan check ïa kata kan ba ka la biang ne em. Te ngi lap hi khyndiat khyndiat ne bym pat biang. Te mynta ngi dang phah shuh ïa kine ki kontraktor ba kin nang leh ban kam biang shuh ïa kata. Liang jong ngi kumba ngi la ïoh ban inspect biang ïa ka surok namar halor ka jingud jingnam bad ka jingujor na ka liang jong ngi sa ka FKJGP bad jong ka SU jong ka West Khasi Hills halor ka jingbymbiang jong kane ka surok kaba la pyntrei lamta jong kane ka na Nongstoiñ sha Sohpian. Te katkum ka jinglap jong ngi ha ki por ba la pyndep ïa kane ka surok ngi thaw ba katkum kaei kaba don ha ka DPR kane ka surok sha ka duna. Te hynrei hadien ba ngi na ka liang jong ka office ki ong ngin pynbiang sa wan ïa thaw ryngkat. Bad ka dei mynta ka sngi ba na ka liang jong ka office ki ong ngi ba ngin ïa thaw lang mynta ka sngi. Bad haduh mynta ka sngi ruh ba ngi wan ban thaw ïa kane ka surok ka dang don hi ka jingduna. Na ka liang jong ka office ngi la kren ba jingshisha la ong ïa u kontraktor ban pynbiang ïa kiba duna baroh. Hynrei kat haduh mynta ngi lap ïa kita ki jingpynbiang kim pat biang. Na ka liang jong ka office ka la kular mynta ka sngi ha khmat jong ngi ki nongïalam jong ka FKJGP bad jong ka KSU West Khasi Hills ba ïa kane ka bynta ki bym pat biang yn sa pynbiang. Bad kin sa wan inspect biang ha kawei ka por bad na ka liang jong ka office ka la kular ba kan shim khia ïa kane ka bynta kawei dei bad kane ka surok.